Kashnong mouse mai kabaha papa kamausin road siana di block bus castles kadai kashnong kabala rembaha pada haki pon menhindai kadai ru ke headquarter jong ka hima nonglang sardar shim bat u sardar jong ka te ka hima u shong usa ha ka te kashnong ban tip kham bahai ka jinglong jingman jong ka te kashnong u nong tho khubor jong u mau phor hakini ki khendiat sngi bala depula hiar sha ka te kashnong bat la yo ban ya kandu yaki riu temman akaba kile lamru shautei uman ba usang sardar ulatei nakabenta ban pensa jingkan ma wiki khon ki ksio pateng la pateng bat bakin tip ba katei ka jaka bagi nong senshar jong ka hima nong lang sardar shim ki shong ki sa tungin ya pet menta ya ka jinglong jingman jong ka te ka shnong Tak sengi ngadon hakane kajaka kabag don uni umot uni artali bat uni we bakam he kane kadai ka chinong mosmai ka we nak chinong ki par rim bha hakane ka than nong tricep ni bat de nang ni de hakane kajaka ba u nong sunsyar jakane ka himan mar kane ka hapa himan nong lang sedarship kumud ba usyong hakane ka chinong mosmai bat balai basakot ka chinong mosmai Dang ba kani kadai kasna mosmai hawes khashil kam dai mosmai se sora te bag paj ki paj ba kintip kebot na sobha ba ne thu ba kani ka sno mosmai kadai ka ba hap hawes khashil motion road block kumta menta kasni adon hang ni ba ne kren bat kini ki rangba jong kani ka snong bakin batai halor kanu rem la tai uni mot bat te atali ngin ngap mentak ka ba makki ki batai bat hadin nang ning sayet ngan sa pastang baniat banlek cha kowe pat kajaka ka ba ki snong ki thau ki don kat bat ki jing don dim te ma ki wana man batai ka daw wa penlong ki pajba bat nadu benu kan ka snong ka wa don bat balai sa tei kini ki mot la ban thu ma to une umot ulai sna senang une usemen budak ndai badai usodar nonglang dongi hang nei te de negara dau la tei senang ban pen kum ka jing pen pen mau ya hadu jini si ndai ya ka ata jong u lap ba ka ata ka ba sa hang nei sang ba isu antat ba mi nang thi na ka nongrim ka tong nong kong alai hai ki san pu ar kum tu kita la long hi hang ne ka mau smai ka long smai
te hadin kata ne usang sordar udang long usordar jong kai mana lang udon ka jing tensar upai ya sumari mo kumba ada ki popos nem te hadin kata ki don pat ki kun jong sa her pateng ki kun ti jong ya kena kam sordar hadin ba un lain no sa dua dong blai bat hadin kumta nangta une ga story jong ne usang sordar long uwe ubre uba bit biang bormet borpat kalek kawan bat pek ye duk kasuk jong kadong kathang barat bat ka jing bajing long jong kalong bang usim lok ar ngut ki lok te hadin kata uwe wa ya kamen bat hadin kimta ya kambo te de na kata daw bai kini ki mot kini ki man hadin mut kini ki atli long man pen mau ya ki long jong ki don ki atli ki long jong arut ki long jong te hadin kata une usang sordar bat ulale pendon burom ya une umot bala pendon kam ya barok kawai ila kot lang ya ka barok kawai ka himanong lang dong semi umta la penlong ya kawai ka kasi banya di ya bam kawai kumto teter haiki jing le sing haru baro ula pendep dut te kumta kat banyila lab ba me usang sodal junyo mat siliang yano ubisar hok yala ka jong ka jing bisar dong Ala batai ima baka jikte yu ni umot kadai na kadaw ba uni usirdar jong kanik himanong lang uba nitlik tip kum usang sordar udai wei ubri uba don kambat uba donam bah kata hak por mandai mar udai ubri uba biang karaniang rayot uba biang ka bormet borpat bat udai ubri uba sebun jule siliang yano bat kajing cina ya kini atli kimot sadin kadai namar ba persanam ya ki arngut kilok yang namar hadin ba kalok ka banengkong kalak khat no istengpor ulasim sakoi pat kalok na kaju kalongging bat dei na kata kadaw ba sastre ya uni umot ubahe udai yang sang sirdar bat ke atli kimot barik de yang kilok yang te kumtu kumbala bata de ima ngil sutu ba kani kadai ka sinong kabal arim ha ka ba usyong nong sun syar nyok himan nong lang sudah sip